ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kathma yang ini minta kalanang jo. Nyenum hap banile persya tambah kiseng sang pertai. Dan ruwat ki lat patai kubor. Hagi ni kisngi. Kibawan siki jingelang ki jingi. Kiban pet hangu don jing duna. Hangu don jing bakla. Bakin penpau supat ba. Ban pensutu bakla. Kalong dabas ngusi. Omdai tang haki wei kiri. Omdai tang hari India. Wat hangi. Kidon kita ki fake news. Lani kita ki paid news. Syagi wiki jela. Ay daga pisa ban penmi kubor persya. Ya kitu kiba persya. Oh, lada kata kalong kumtahan ni kadai tang mengipat bak banong kibasta. Ka Shillong Press Club kalapan pau gajing sengau diau halor gajing keren jong President ka Voice of the People Party. Uba dairu u MLA ka Nongkrem constituency uba Arden Miller Basayomoy uba lakan thok persya ya ki lat patai kubor hakaway na ki jingelang jong u. Haka shiti ka palasoy da u President ka Shillong Press Club uba David Laiplang but u General Secretary uba Powell Soklet. Ka Shillong Press Club kalaong ba uba Arden ula keno ba kilat patai kubor kila ay ki kubor ki ba lamler but ka ba kham kta shushu ka jingkren jong u ka dai ba ula keno ba kilat patai kubor ki bam pisa. Shushu ka Shillong Press Club kalapan pau ka jing sngau diau ba uba Arden ula keno ba kilat patai kubor ki lech sya ka jingyalang jong ka VPP ban pet ya ka jing bakla jong ka seng. Ka Shillong Press Club kalapan kenmau ya uba Arden baka kam jong ginong thok kubor kadai ban lum ya ki jingtip la kadai ka babha ne ka basniu bat wat ka basniu tamru nrei ki badon pat ki jing shisha om ki kubor hamsaya. Ka SPC ka pan jing shai na uba Arden hatu ukwa ba kilat patai kubor kin peni bet tang ya ki kubor ki ban shuya ro bet ya ka VPP kalapan kenmau ru ya uba Arden baka jing job jong ka VPP hagane ke election kepadang syudep kadairu leng baka jing pensapriang kilat patai kubor ya ki kubor ki bayadai bat kaseng VPP. Haga shithi penrem ka Shillong Press Club kalabu jingkeli hatu ka VPP ka siu pisase ya kilat patai kubor bagin lech sya ka jingyalang jong ka VPP bat ban penmi ya ki kubor syapang jong ka bakan job saungut ki MLA ka SPC ka dawana ka VPP balada don kita ki nong thok kubor ki bale bomhok ya ka kam ka dei ban mi syakhamat ban peni ya kita om ban keno ya baro. Ka Shillong Press Club ka dawana ka VPP baka dei ban ai jing shai bat ban pan map halor ka tei jing keren jong President jong ka lam gumta ka ne ka seng jong ki nong thok kubor kan hap ban shim da ki wei pat ki sen jam. Kani ka longkat kum ka shiti penrem balasoy da u President uba David Laiplang but u General Secretary uba Powell Soklet.